ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingtip bakam benya kol hakini ke number harum. Kecilem ajing ikai jeng Puriang Secondary School kejeng lenti ben ajing nang jeng start ki khenna ki bawan na kilong yeng baduk jong snong Puriang mentang sngi klap lipat ba ya kejeng rakhe dap apusan snam ke Silver Jubilee Celebration ya kini kejeng lang pelipat ba ben rakhe mau mer ba apusan snam jong Puriang Secondary School lawan pelipat ba ruba penyak sing aim ubdew MDC ke than bolong ru Chief Executive Member ke KHADC ha kejeng don lang kinoy lam snong kinoy lam balang kinoy hikai bagi kme ke pa jagi khenna school. Kini ke skol kalong shisha ke jingker khui ki kena skol ki bawan na kilong yeng ki bedung ya ke belas senghi de ke dor bar shnong. Kini ke skol ha ke jing lenti ke skol ke lai kendo shibon ki jing de ke jing rap na kinong mi khmat barim bat kum juru ke jingker shan ba penyai ke mu MLA bat MDC kini ke skol kalong ku malong menta. Ban penhap perdai ke jingdap arusan snam house snam ala jar pusan kini ke skol kan sepleno ya ke dan higher secondary kenang bagi kena kini ban beteng ke jing puli ke jongki ha kini ke jaka puli ban lat ke jing lek puli jengai ha kini ke sngi ba penyai lepun ku buram du kinong seng jongan ke skol ki bedang dan haduk menta beken thop ikirang ba badi kilong keme ha bekiran ku mukong san ba penyai sing sim lepun pau jing sngongu ya ke dor bar snong ke blessing house snam ara jar da ke jing thmu bagi kena ki bawan na kilong yeng ki bedok kini ban wan puli ha kini ke slam ajing hikai ke school ke chome Kublai shibun ba penyai ka marbo Kublai shibun ma'am. Now I would like to call the Kapancho. Kublai shibun miss but Ino hikai jong sa government LP school kumala de kong manya ikong badan dekat bani bat kilong kime kumjoru kiri ulang ba kiba bu da preng chuki kim don show asla jong prothai ndre kilong shisha ke jing kishan barat ba ya ke ke school kumjo ipen pa bu jing sungo ka bakra ya ublei ubram don ubadang kerfu yang i hadu ke klimat menta ya ke jing don dekat jong iba ke mensong Ibilong sodar ha ketu kepor. Ilong shisha ubri ubak peloy. Ban IT met ban mensim. Ban kepti ya kani ke school. Ban hapedeng ke jinglong temen. No hikai ban ngkong kani ke school. Ide ibabu TH lawai founder teacher headmaster jong kani ke school. Lengkap bat ikong mirah hasati. Ibala peloy ban trei lani ban hikai mon suha. Klem kenu jing siu ke batikina. Hendai la syirap ban siu tulap da ke jing kin syau jong ilong temeh. Bat kino hikai jong government LP school. Apan pa ko jing sungu ang ni. Ya ka jing long lakloy ke jong pi. Ban seng ya ka ke school. Ndai da ka jing tri lang kilong kemi ba kire lang ba. Lagi on persnyo ya ha ka dor ba jong shnong. Ban seng ya ka ke school. Ba kumta ka dor ba jong shnong kala ai. Ka dor ba pulun jong shnong Puriang. Kala ai ka jing menjun. Ba jing kirshan ba purai ka ke school. Da ka bagi ai yarap. Da ka ai jing yarap. Bersiu ya ketulap nak fund jang kesnong bat kumjuru dapat pelong ya ke school fee mungkin tiu ya kani ke school bat ngajukan mal ya kentin ke baik ong yang abah kani ke school jang kesnong Puriang kani para sio shisha baka dai kum ke school lajong mana kata kada ujon ke mensin menkrisyan ya kani ke school kata bangim la ban gudul kani ngim la ban patai di bat kentin ya ke baik la long la keluar man yarap ya kani ke school Baik dan si sahabat bahagia pun di bentar kita we kani ke school. Bat ila
penyo iki skim ki repair macna ki amra kelas kita hajrong ki kambiang ki laboratory perkiwe ki jingdang ki ba i don shisha i long shisha ita uta bri uta trang shisha makin tiu ya kan ke school makan nang ya syafran ban ai ke jingna ji start ka bapa ka kum ka jup ka mentah abakar tiang din ya kan ke school ya ka jingya lenti jong ke school hadok mentah iyo i shisha ba kan ke school kalong kaslam sanjut yak be bon ki khna ha ka ke shnong ha ka bala penmi ha ka ba kan ke school kala penmi ya so ubatiam ba man muslim da ka jing tristam ki khna lamba kina hikai result aga SSLC exam metric we na ki khna school uba ningkong do ha ka ke school pula long uno hikai math science ha ka ke school kaba menta ula pendat ya ka master of science kata isa rijab ibalong uno hikai science but cingkhan ha ka ke school ke jungi ba ude khna uba pass na ka ke school ba ha ka sin ka fast batch ha ka sedang banyele ya ka exam metric ba ka long shisha ka jing tipu da ka jing don ke jong i kalong ka jing tipu ki khna ba kum juru ya ka school hi barok away na kalian jona hadir bangayo ka jing tip ba jing sha khat subhan i headmistress i Miss Mercy Melimnap ba kandan kum ngani ka program ba kinyo pan rakhi le kemen ya ka jing dap arpusan tli ka snam jong ni ka school na kalian jonga ngadap dari jing kemen bakrau ban priang subha ya kan ni ka jing khot na kalian ka school kani ka school ladangi pai ka kerta kamde shu kerta ka badang khulung khna ngade kerta ka ba samla rangba ha arpusan snam ban ni i shisha ba ka jing dan jon ni ka school tala long ka jing kurku ya ki khun kikti kentai bat shinran jong ka shnong ki ba yo ya ki jing hikai ki jing pule na ka ni ka school kumbangi tip mene ka jing kurku buram kum ya i sa babulik bangi khot it i ba lik lawai i balong perlok bajan ide we na kinong hikai dene i headmaster to kapor balingkong hagani school tega jing shakri ka jongki lese nadu basdang bat nget scam ki babon ba ki khna ki ba layo jing hikai nadu basdang ka bangi ong ka foundation bat nget scam menta ki la long breu man breu ki la biang la bet lada ka long hakanu kanu benta lada ki don hakanu nu ka kam ka baki ki don la benlong ki he officer sarkar la benlong bagi day ki bala tre pok ka department sarkar repair ki la benlong kinong ele kai sports ki batubet ki la benlong kinong khai kinong rap nangta kinong tre kam la jong ha ki benta repair nget scam banang ni na school benta arpusan teli kisnam pilala ban penmi yaki khun jong shnong ki ba kensai ki ba yo jikai na kani school te ngets khemba arpusan teli ki snampat nang ne shkhmat ru phinyo ban sandur kum ka managing committee kum no banang ne shkhmat phinyo ban pentulun yang ni school ban nang kampen bit kampen biang nang kampen he ansan ini ka school ban nang yo shushu ban kam ajing shakri ko bahatam ye ki khna ngila yo so mane na kajing kran lingkot jong i headmistress kajing ya inti jong ni ka school hoi ni suthu ban yo kajing itu na ka sarkar ka school ni hab ban biang ki jong don kam ba pher kita ki bangi ong ki criteria bangi don kam tam kajing don kam bandon ka laboratory kajing don kam bandon ni ka library kajing don kam bandon ni ka madan ni lek kai ki khna kini diki ki benta ki ba kongsan bha badan kam khnang ba ka sarkar kan itu but ngai i ba ka school kanang yard kanang jam na wisnam shuwe pat hakajing bit jing bian te hoi la ibor ibarit kum ka shnong kala persyang namar bangi suthu ba baro kino hikai omshim la yo tulap sarkar hakani school henry sin naka SSE dan ka tu kan nimut bat ki babon lahap ban kershan na kalian ka shnong te na ka fan shnong te kam dei ka masuk bat na kan mau abangai rung ngami aki shnong ki per hang ni bo constituency ke jungi ki babon
kidang don kum gini ki school ki badang kershan na keshnong. Tenget skem banan ni na school ru ka resort ka biang bat kemen shushu banan ni shakmat baki kena ki ba pulih hani benda ki lahap ban appear ya ka class 10 matric exams kin yo ka jingjob. But kum bakalong menta kat kum ka education policy jong ka sarkar kani ka ain ka batmai ka bede ba ka pulih puthi baki baro ki school ki dibendon ki higher secondary school higher secondary section. Te ka bamut hadin ka class 10 hadin ka class basipau ni habdan sa ka bakhatway bakhat ar. Te kamut lada hapan penlong school khatway bakhat ar hangne kamut la duna ka classroom mo ndan ra namar ngasipek malumalar oktay dang khatnya enta. Dan nakal yang ngajungi ngila persyang naka way ka senam sya way pat ban yo ban yarap ini ka school bat mentaru nginem ini ka school kumbaka shnong ru kaya dan bentalang ban penbit penbiang ya kena school nakal yang jungi ru ngin persyang kat bala. Te ngashkwa ban pentip ya ka bangla kerenteng hakap tu kat nipor bangawan ni school ba nakal yang chief minister Sir Conrad K. Sangma layo ban ai ya kawai ka sanction ka berit na ka Chief Minister Special Development Fund ka bala tho ka shiti ban ai jingrap kerpang ban pensiang ya kani ka madan plau school hange ka ba dangdan do siap khndo benta bat ini side gallery jong ni ka kendro banam klem na ka benta ka basketball court. Te kata kaba ladep mang sanlak maka Chief Minister Special Development Fund bat ngin sa IT ngan soong ye video ban ai ka work order pat haka managing committee. Kata ka baningkong kaba arpat haka BD pat kani ka classroom ka badang light la don kam ban penbit penbian na kaliang jungi ke district council ngin persyang kat pala ban penyo sakat tu kat nila ban pendak dikanika kamera kelas ban penbiang baik she said ma da light renghang tante la ilong kumnora te rei kwa ban pendak baik ban long baik kan biang nadong syadong te yekiwe me jingdon kam habede ba ka school te ngasoba nakaliang jungi ka jingkhang ka ple ba pinwan ban ya slok ban ya kendu ban ya merjingmut kumno ban nang yo ban nang ya theory atai ban wat kilak kelenti benang penbit penbiang ini ke school. Dan nakaliang jungi wat angamyo penwan man kapor shishnong henry so sojan kum mga so mga ya shishnong puriang kum mga so mga ki school ki babon ne ko shishnong kalong school mission school shishnong the PCR 1 phone ya kendu kenang bangin yo penwan rak jingmentoy ki babon nang banta kajing bha jingmentoy jung ki bai ba du akwa ruban ai jingmut ya kena school ba pinpenlong ya kini ki karya guidance counseling niki awareness program habaide ba ki development skill development program ngala benpentho syaka labor department apo directorate kadon hantai po persya ka civil hospital te ba ki babon ba ki trade ki ba ki samla ki bladap ya ka class 10 class 12 ki ba kwa training kerpang akan no kanu kabenta jong ka trade ke baki kisno.com te ngala ban pen recommend bakin yo ta ka scheme bakin yo training free of cost lene klem don kanu no jingsio nang ba kinda apply kam shino hadin habut kan long ka jingmentoy nang ta jongki te kum kita ru ngidon kam nang ba kisamla po shnong kindem long kisamla baklem kam kerjam ngin hab ban I training hab IG hikai lada kalong hakano benta lada kabade bentre po shnong lada day ki kam ki bahap bentre shabar jong ka jela ne po jela ngidon kam ye ka training namar ba hadu benta ka jela me khlia ki babun ba ki bla pendap ye ki academic qualification ba pher ka jingpule haki college haki school ba pher henre ngiduna pat ye ki samla ban pendap ye ki skill development te kini ka skill development program takadaw ngidon kam but ngin sepelong ru kiwe ki jing I training kamtam hakabide ba kakam pulit habide kakam sipai but kiwe ki armed forces training ngaladap penekran but IG jong ka CRPF dangshen
Bakum nungin yo banwan I training terpangi ki samla bla dat 12 graduate bakin ya kun ni kini exams ki bahe lemar teng ngi jutip ra kum ki nong shnong ngi slow ba tang kita ki dakhar ki bana showe par jalla ba yo kam hapok ki armed forces nrei kum ki khasi ru ngi don kam bantip ba ka pus ka babun ka balai hakikam armed forces la kalong haki ni ki kam baide baka state police haka baide baki central police forces kum ka CRP ki CISF bak kiwe ki bentah dan kalian cungi ngi keluar benya trailang baka managing committee dan baka shnong na bentah kita ki program berlong jimentoi nam taki samla ki cungi Panginay ka jing kapti ka bajam na benta ka jing pili perda jongi ya ka jing dap argusan senam ka school ka jongi. Kablay sibot.